Ningkong ngai kublei ki ba ki ban pej ekni ka program lengba ka channel Shillong Mil ka bangila ai kerteng haringkat pat ukerwo ka atiar ya ka bangila buru ya ka program ka ba kerpang na kamenta bangine kren ki mat paper ka bla tip ya ka kum ka na kamenta shakala shai pada kani kesni ya ka bangi ngin sedang ya ka ban ya chakmat lengba kani ka channel habede ki program ki jongi ngidon ya kaban haringkat hang ni bat nga ban ya kren ya kimat lingba ka program na komenta sakala syai ngidon ba arden basai mat belong nong ilam jong kani kari khasi jaintia unong mikmat barem jong kayeng darba thawan kumjuru udkhot syaga district council kumu member ka jongka bat ubala yalamru ya kwai na kiseng bhalang na kipor mensha kumu president jongka seng FKJGP ba arden ni ai kuble yepi syakani ka program ka jongi bat hakani gasngi ya ka bang yo ya ka ban yekren bat pi ningkong ikwa ya ka ban yekren halor ka revolution ka ba pi pilas dang kata ka yada lagari ngikwa bantip nakaliang ga jongpi ka ba upaj bar udon kam hi bantip ka ka ba pelong yepi ban thau da kani ka kenhon ka ba pi la ong ba kam de ka no ka seng henry ka de pat kata ka kenhon ya ka ba pi don ka jing angnot haringkat bat kit khot ki jongpi kumno ban yadai la kari bat kumno bat pila pusan ya ka kumno ban thau ya kata ka moto ka ba pila buru kalawe ki pateng kindiat lada pila ban batai lingkon kumle shibon ba kermen lingba kan ka program ka jongpi ka ba pila ai ka Shillong Mil ukurwo ka atiar ka bala buru ya kata ka benta bangine tai ya kimat ka badon kam nam ta ka jai ban riu kaba filasode ban bu ya ka kamenta shakala shai no le se la ka long ka be kat kum ka jing pan pau ka jung phi te lingkot na so banai khuble phi ba phila shimi ka ni ka lat bani shimi ngi ki bla mai phang ya ka ni ka revolution ya da la kari ka bangil ai ka teng bat ka bangil bu ka moto ka lawi ki pateng phi ngathrai kumba phila pan pau ngilaya persang mo ban shakri ya ka jai ban riu haki benta ki paper nadu bang idang ya khana samla lut le seng la banong bat hadu bang layo ya kalat banganong MLA ngalayo ya kalat banong CM khendiat banai apo KHADC teng la long ru president jong seng phalang ko philong bat kei ke bangi i kalong ba khumba kalong ka jinglong ka jingman ka badon hakari ka jingi bara bangi phai nam takalawi jongki longdin mandin kam ilong ka basngai namar kata ko idon kam bakandon ka jiki ka bakhlain ka ne ka jiki ka bakhlain ka bawat ka sarkar india kan snuthu bakadon ka jiki ka bakhlain hakani ka ri ka be jai ka ji te namar kata ka daw ngila punshai bakani ka revolution ya dala ka kam de ka seng namar ka baning kong don ki bala report haki newspaper ka seng ka kenhon ngong kam de ka seng ni ko aban pinshai regani ka de ka jingki jong ka jai ban riu ka ba baro ngini don bentang ni baro ini don meta kum ka jai ban riu bani ki nam ta ki mat ki ba kongsan jong ka jai ban riu bat ki mat ki ba ngila pashat jimot akini ki si lingba itu kat nang kedop ki ki tu ki spotli ki mat ki ba kham nalot ki wei pat ki mat te kumbala don ba ong ba lesi bontli ki snem ki layat ka jalasa bakan kenjo san posnem nekam simla don ka wiru kaman ka ba urlong le si na ki jingi jongi seng balang ki ba pher bat ka jimi jongi seng san perthai ke ba kan thup ki man nakam ta ka jai bre ki manifesto ko jongi hinrei kimpoi shino ka de ka ta ka ba plongi bengin prakhat bagala don kam bangeni ki rangba le se ka ni ka kinti bumta da ka ta ka jingi ka ba khlan na ka ta ka dawngi ai ka teng ka revolution ya da la kari ka revolution ka bomot ka jingele persha ka jeki eke bang ngimi hap kat kom perkhat ka jing nagamta ka bit ka biang jong kilong din ki man lada pikran hakata ka benta hato ngala ban sothu hanga shimet baka jingdon ka jongpi menchwa haki seng san perthai hato ka donnem ka jingbabe namar ba kuma piong ki bon ki jing angnot ki jong upat ba ngimsim lala ban pen urlong hande hadu pindawan ra pat ka revolution ya dala kari pi kamdon ka jingbabe lesim nong bangala don kumu nomi khmat pai ba kumu emeli
Nrei kadon ka jing sanut bangim shimlala ban penulong ya ki mat ke ba ngikwa nam ta ka jai ban riu phi ka jing rung ka jonga shakasan perthai kadai ka service ka bangin aish ki pai ba bat kata ka voice lani ka sur jo pai ba jo ka jai ber hapo ka yeng dor bar thawai te agni ki shipotli ki snem ngala persang shisha banlong ka sur jo pai ba ha ka yeng dor bar thawai ki don shibon ba ki mat ki issue ki bangala ra kumu emali nadu kapor ka bangala job ningkong bat hadu ka tem ka ba ar te ngala persang shisha banlong ka sur kata ka dei ka kata ka dei ka jing ka ding angnut ko junga bangan rung hapo assembly bat ngala yola banlong ka sur tenrei ban shilong ka sur klem pen urlong ka don ka jing sanut denamar kata ka daung i don kam mata lingba ka revolution ba ya kata ka sur ka bal jio sngo teng hapo assembly ngin pen sawa na bar bat ngin pen ko nguru ya kita gibran ka bor bakin pen urlong ya kita ki jing angut ki jungi lada phila ban shia tho kumu wei balaju mat phang ki babon ki mat ni ju yakren ni ju ep ba phira ru ekimat ki ba dei ki badon ya kata ka atiar ka jongka panya dai la ka jongkari hakitu ki por watch pimpat shimlas dang ya ka revolution lada phila ban ya tho khindiat na pedang kita ki ba philara apo ka yeng tar tho an komjur apo district council ke kita ki mat pat kadau ka jongka balai shimlala ban pen urlong pat phi nga thagi don bun ki mat ki ba ngala ra hapo ka yeng dor bar thawai kawai ka bangala ra kum ka private members bill hakapor bangalong emily hakasnem aja khandai ba kata kadai ka compulsory registration of marriage bill hakabawat ka party ka bangadon namara ka tukpor ngidon ka sarkar kaladon ka jing kerpat banganum dei ban ra ya kani tenre nama nga suthu bagalong ka kam ka badon kam gat kum ka jing suthu ko jinga bangila kren ru shi ki pai ba ngidon kam ban ra bangala ra ya kani kamat hapo ka yeng dor bar thawai tenre ngam shim yo ya ka jing kursan kata kala pelong yenga bangan hak ban ra pat ya ka haka wei ka sen chong dor bar kum ka motion ban pen suthu ya ka jing don kam bar ka don ka jing persang bangan bodin ngala ra ya ki mat ke bidei nam ta ka influx hapo ka yeng dor bar thawai ngala ra kum ke motion ya ka influx ka jing shirkai na ta ngala ra ki mat ka bidei ka border ngala ra ki mat ka bidei ka healthcare system kumnu ban ai ya kata ka affordable healthcare ya ki pai ba lani ka jing sumar ka bagi pai ba kila bor ban yo mo mangitip ba ka jing rem jong ka jing sumar mo hakani ka ri ka jing kalong palat ka bagi pai ba le si kinumla bor Denmark kata kadau le singi i bagi pai ba ki baduk bon kimna ban lech kita ki jaka sumar namar ba ka rem kata ka dor jong ka sumar ka kot ka kya tengel ra hai badi bat ka poli ka puthi ngila ra hai ka badi ki bon ki mat le si hapo ka yeng dor bar thawai ti bat apo district council ngila persang banon ra ye ki belong ka jing kermen nam ta ka jai mrio ho shipor ki lalong ki bersaiso kapor mangadon apo district council pipe ya ka yodo nanta pipe kata ka lamo pat kumnong ila la ban pelong ka law adong ka banong ka jingmentoy ya ka shlong bro ka we kan dai ka oxygen lungs ma na kamta ka shlong la ka tai ka lamo pat ka duno na thrai ka ban kta ya ka bon marian kan ko shir khai ba tile se ka dai ka we ka bangela yo la ban le na lor ki we pat ki kom penbet ya kur kom trekam ban penbet ban penjanai ban penrenti ya kur kom trekam jong ka council hai ki ki por tikini ki long ki mat ki bangela persang ban wanra hakabidi bat kita ki kindiat snem ki bangala yola kum u MLA bat kum u CM hapo dis council tu ka wei pat ka jingkli ka ba phi bu balai pat le se ke ka daw ka ba plong ba ngimla ban ponolong na thai pi sngo thu ba ka parliamentary form of government te ngidon ka me ka majority te le se ki bobon na ki nomi khamat ki badon hapo ka yeng dor bar thwan kimshim la ai ka jingkarshan maka tangim shimla yo bat ka sarkar kamshimla le se ki ba
ngi kerpat Denmark kata kadau le se kam ki babon ki mat kim shim lo orong re wala kataru ki don pat ngan ong ipi ki improvement mo ki jing ka habangi ngi ra ki mat ka don hi ka jing mentoy hai badi jung pai ba ya ka ba ila la le se ban penso thu ki pa ya ka sarkar ba ka sarkar kan hap hi ban skap ki teng ki mat ki bangi ngi ra te kita ka long ka kinda de ki bangala ban pan paw ka ni ka por amar menta shwaya ka baphin beteng ye kini ka jing ye ki upat ba pangi ong lingba ka revolution ya dala kari hakato ko por ngila ru bon ong bakade ka jing ye ki ka jong pi pat ban ya da ya kari lingba kita ki mat ki per onra hapo ka yeng darwar tho an menta pinlet chupat ba ban pensngo tho hakato ko por pila donnem ka jing mir jingmot apdeng ka jong pi pat kita ki nong mi kmat hapo ka yeng darwar tho an hato la de kata kadi kamat ka beningkong lani kadi ka ar bakidon na pedeng jongki ki bom sngo ya ka jingthmu ko babha ka jongpi namunta ban yada ya la ka jongkari ki jongi hi kei ka ba ha ka jingya lenti ha bangi bu ya kimat ke bangi kren bangi ra ya kimat kum ki nong mi kmat kei kamat ka bangi ra kadai be ka bet ka biang jung pai ba kadai bet na kam ta ka lawai ka jongki kadai ban pen scam mi gilong sem le se kum ka compulsory registration of marriage act kabang la ai ka teng the need to have a compulsory registration of marriage act nang ta ka jing le se ka jing pursha ha ka bri ba ka jing ti uranium pi ka don ka jing tai wat ka party ka bangi don te kai ka jing so thu ka jang ka long ba ngala ida lagi jong ki khmat ya ka jing ta jong ka jing ti uranium bat ka sarkar itu por ka persang banwan ra da kata ka pre-mining project te ka party ka banga don ki pen pau ba kani ka pre-mining project kam don jingre em bat ka mining te lada ka de yapi ba kermen habangi ong ka pre-mining project athangi di bensu thu shai gen ni di bandon kata ka kom sngu thu pi teng teng ki briu ki ba start ki ong ha ba pi puli ka kot ya knu no ka jing tho Đây, please read between the lines. Mo, pinaban sutu ya ke jimut kabari, kabampau, kamlong explicit, let's say kalong implicit, piaban don kata ka bor smutu. Te kumno ngala ban priang ka party, ka jong aban ong bakani kam don jing ibat ka mining. Haba kadi ka pre-mining project. Kabamut kani ka pre-mining project kide kita ki project ki bawan shwa banti mo ladang apen kala ka ketien ka jing. Tiki bakum kita kidon ki jingya tai apa ka party but pi ka ai ka ba smusi kalong ba teng ngi ikum ba kita ki party ki bangidon ki pen pau ye ki mat ki jing tang shwak election but adin ka election bon sin pin I ba ki manifest ki mat ki ban ka manifesto ki yapno lani ki jano baladingi persang ban kren karukom kren jong ki no ngalam lakum bangim dan kam namar ba ka election ka de ka wipat kamat ka de ka bangi shubu tang de brukom pi bangi ngi le she ki pai ba ya le ti shmet abang ale shu pai ba ngale de ki issue ngam le de ka wipa kalenti mot ngapel su thu pai ba bala de job ngi don kaman le kum ni ngi don kaman le kum ni nam ta ka kot ka khya ka ni nam ta ka puli ka dang le ka ni nam ta ka rap ka ni kum ta kan ki jeng kren ki bangi kren tingan nam la ban ong ba de kum wipat bat ngaso ba kum ki nomi khmat pai ba ngim don kam ken ban ong bangen da ai ngin da ai tuition ese kam de ka kamram janga bangan ai tuition ndoi la ka norim jo ka party ringkat ki manifesto ngila yeng ban le shu pai ba ngila de ban bat yi kita kai kata ba adan nomor ba phila longru president jong ka HSPDP ka dan bon ki mat hakapor ba kalet chupat ba ban yalap ke election handring habangi phai ke ni ke election ka ba dap aw arja kat pra nyo I pat pau ba shim la bishari kita kimat rekam jong ka seng ka ba phi long nong yelam to ka por trai e ka daw ba pi ka daw hi ka long baki ba bon ni ki pat ba jingiru ya kata nginam la hi ban len kim da pension nong rim kadang don kam ke education ha gabri bat ka election ase kumno ban jit ni no mi kmat ti kadon kam ka jing pen su tho don ki pai ba ki pas ngotho ba don ki pai ba ki bam da ngotho I te ki mat ki badon kam ka bor ngotho ji ki pai ba kadang duna hadu kata din mar ta ka daw ngalashimi we ka sin jamo ban sedang ka clean politics campaign kani ka jingalap ka jingi ka clean politics campaign kam dei tang
bangin yo ya ka sinsha khara ko ndai ban pensu thuru ye ki pat ba ha ke bede bat ka politics kuno baki pat ba kin pension nung rem ha baki jet economic man ki di ban tip ka ei ka sarkar ka ei ka kamram juga sarkar ka ei ka kamram juga economic man ka ei ka hok juga pat ba kita bar khot ki jing batai bani age jing ngaso ka don kam ban pensu thu ye ki pat ba ti enrei ka de ka kamram ka jong ki nong yalam bon sin ban pen igen bahaba ki wan ha ka bor ki persang ban keren ban ra ye ki mat ju pai ba tu pai ba un ye ken mau bakani ka parti ka banganga kersan pleng ka ra ye ki mat kuma kala kular rela ka parti ka bara ye ki mat ha ka shwa election ba andra job ka lek da dep election kim ra su ka plong yu pai ba unum sung thu than ye kita ki jingdon kam je ki mat ba upai baru ulah non kan mento yu pinia sngap ye ki mat naman dala job mjudan ba keren ye kita ki mat mjudan ba pension nongrim ka kamdon jingmut pengen ye sngap Badai nama kata karau teng hagi kini ki cap ki bemetali ke trend kala nang kala susu bau pai ba kuatan ba pin batai ki mat namar ba la kumba sau san kli ki snem bagi ki parti ki buan rengkat bagi mat kin yai ne hagi ki mat ani kin yai kren karau ka kala kom jin nomi kmat ki pai ba takarau ka wan kani ka bor pisa haka por election kawan ka kani ki jing pen sngobha yu pai ba sipor bu pai ba ulai stran to kita nama bakan don pa kono ka seriousness lani kata ka jing thu ka ba shisha ju kino yalam ji ka election ka dai tang ka formality shi sen sans nem ngele ban jet kam don jimut atara kita ke ba pelong yu pai ba unum da shim khia ye kita ke ma badan ngin kren menta ya kamenta ka ba pi piladap ban batai lor ka revolution ya dai la kari de ka bang kwa pat ban yo ye ka jing pen shai na pi hato ka revolution ya dala kari ka de ka wei na ka jing ya lenti ka jong pi namar ngan kli mar khamat ye pi mar pila rem ye ka election hato ka de ne ampat ka lenti ka ba nya lam byang pat ye pi ban long nong mi khamat shaki yang dor bar thawai pi ban yalam yang ashaka lenti bangan long byang UMLA ngamdan kam ye ka revolution ngani tho ipi ngarem hinyo pun ribut ne bat ki daw ki bangarem kibarit mo le singam yo lat ban pulut por hala ka jong constituency ka parti ka bangai te lok ka bangia ngia form ka alliance ka shet ka lainga hakani ka constituency ngadang bun kam ban le elap iki kertong jong UDP keleng ka bahang ni kata ka parti ka claim kristian ka jing pening candidate jungki kalong penban ka mo ka wi ni gilat ki bakin ralut iginong kersan juki seki opponent ki jingi athrai upai ba jo kanong krem constituency utip wa ubaran ngam da don kam bangan wa da kawi kalat baling ali penbun kam sabar habang arem man kani de namar bangam don constituency talaranga ko aban job yang ladi men susong bi ta constituency ndre ke jing mi perthai ke jong ling ba ka revolution kalong ba lara upa arden man u job kum MLA jong kanong krem constituency ndre uyai sa himarwai nganlong alone boys kam don jingmut let ban pen suthu iki pal ba bakin suthu bakin nang ban jit kin mi lem ki samla kin mi lem ki long kme na sini shatai ki ba et ya ga jai bari ki ban sim khala ki don hakanu kuno ka seng compare ki ndoi ki ban ra iki mat jong pan ba hapo ka yeng dor par kawan kam dei ka kalinti nga sutrat ba pikili ya kata ka jingkli nama don ru ki ba perkhat kumta ndoi la dangarang ko ai ponon pai ngan pulut sans ne melody ha ka constituency le jong ki nong kersan jo ki dei ki nong kersan ki ba jit ka jing suthu don giba suthu bakla le si rule se ka election bladet gila ban pan pai pa ki bekin suthu bakani kalong kalinti bangin ji but kumno kata ka thong jong kita ki opponent ki bele persa nga ki bamdei ba ki election begele betang ban rem barden lari ki suthu bo ni barden undang job ki ra ya ka bot ke jong ki na ki kertong ki ba ki jukersan ban aino sha uni u kertong bo job kata ka de ka daw tinamar kata ka daw nga try ka jing sedang ka jing revolution kam dei bangan ji ladang ko aban ji nganum don kam desi ladang mi menta sa revolution ka don jing artien man nga bangan ai ka pore constituency ladang jin la perkhat tengel di nganum sedang ka revolution tikata ka tangin pai pat nang benta ka lasai lingba ka revolution ka jongpi ki mat ki bakong san hagani ka revolution ka jongpi ka ba phi pen so tho yu pat ba bakum no ngin ya dai la ka jongkari namta kalawai ki pateng pi lingkot namta kapor kawi ke kendro ka baning kong ka bangi don kam ban tei pat mata kali ka long yen ka long sem him la ban len ya ke jing sator jing ke long yen long sem
ka jing jot ka jing pra jing kilong yeng kilong sem te kaladon ka jing ka no yo shinrang mo bo shinrang jing kum ta shinrang jing kum ta tinga i ba kalong shiliang tin ring in hapan wa dia ka daw ka dei bandon ka daw ka baplong ba kilong yeng long sem kan tron namar ka tang ibu ka mat ka baning kong ka jing pen klan ye ka jai ber ka dei ling ba kilong yeng kilong sem sedang dalaram pe pi hang tu ni sedang ban ka do khindia ban ka do linti ba kani kalong ka baning kong ka kanro dengin ada ban te kani ka kanro ka baning kong ban pen klan yeng kilong yeng long sem khasi ka ba ar pat kamat ka dei nalakashnong mo sedang nalakashnong kani pat ban pen ka sakawai ka kanro ka ban pen klan ye ki dor barshnong ban pen ko bor ki dor barshnong ka dor barshnong ka wake institution ka bala jia dying ye ki por ki ba khaman shwa mo haba ka dor barshnong ka klan u rang barshnong u long u ba klan u ba don ka jing ki kli ka shnong ka bet ka biang ka don ka jing buram ka don ka jing shepting buram ya ka ta ka borshnong ba ki ki pet ki renti ngila ban ile persha wa ki jing sniu pet ki jing sniu kum ba kalong manta pi pet ya ka jing jelai ju drugs people ega jing jelai jong ka kiat people ega jing jot jong ki samla namar kim don yenu ban shepti men sha por bing dang khna mangi ka borshnong ka khlan tingin ha ban tei biang sai sin ya ka ka kanro ka ba khlan kini ki artli ki kanro ki bedon kam bat ka wei pat ka mat ka balai ka long ban wan ra eka jing tali ha preng ka jai ber ko jing ni hap ban smuthu bangilong ka wei ka jai ber kum bangala pen pau lambai tu ling kot ling kodop bat bangala yo ban kren ha ki la pathai ko bor ha kini ki si nang ta kini kan ti jinglong ki babha ki jingi kum ka jai ber ka akor ka borom mo ka jing tre shitom kini gini kita ki virtues la ni ki qualities ki ba ukhasi u don men shwa Andrei mentang ngim ju ye tho khana ye ke jing bha ju khasi ngim ju ye tho khana ye ke jing bha ka jong bri ni kren be tang ke belong negative ya ka jai bri ko jing au khasi jing late position late lash no kita ki dei ki jing kren but dena mar ka ta ka daw ka rukum ye tho khana ka bakum kata ka develop la ni ka tei ha ka jimut ke jing prakhat jing ya ka psychological problem ki samaj ngi mita ki don ki suffer na ka ta ka psychological problem of the mind namar ble nadu na yeng la yo sngo te ye tho khana khasi jingi ba kom ta am ta li pois kani ka rung kini ki hep ki baret bat ki san ha kata kor kom prakhan namar kata phina pe yo khasi ye kini ki khana jingi ta ki i lip rom kim i don ye to ka phin pe ka permat jingi ki i du jingi man ki long insecure kim don confidence te ka ta ka de ka bangi don kam kai ban sngo tho bakala de ka por bangin sei ya kini ki jinglong ki ba ban pen ka mau bangi don ye kini ki jinglong ki ba ngim la banong bu shinrang khasi boro long paling krang nga ju ong penshem nang nu ku bu shinrang khasi ya ka parthai boro ka wei na yeng ka kami umi thli ulek ban establish hayeng jong ka lok penshna yeng ya ka lok ubu school ki khun upin thet kali upin thap pisah bang kumutaw shinrang phela ba ka parthai utreshtam ka budang don hayeng ka kami ban yarap ba ka yeng kami kan ki ha ka spa ka pho ban on do umi thli kani kat kum ka jinga jo ka por nga ban bisa tingi pe don shibon ki banabar pat ki ba exploit ya kata ka jinglong ba ka digani ka ba ta le si ye ki samaji ba kin so ba kai ka bangile le si ka ta yangi mo ba ka pentron ya ka jai bri ha ka we ka banta tikini ki bangini kren bat kum ba kalong menta ka jai bri ji ka don apreng ka jing pang ka don apreng ka jing shitom te ka ai ka bangi don kam ban heal ya ka jai bri ka jing gidon kamban teipat ya ka jai bri jing gidon ban kamban klipat ya ka jai bri ko jing kata ka jing angnot ka jing kam don gonu ka jing prakhat ho ki ba shepting ya ka ni ka revolution yo ka klan le si ka klan bor ka laban mo ka jing kan do ka jing mentoi shimet ka kom prakhat shimet ki kin thau ki nya ban pen thame upai ban renga ngai upai ba wi ha ka por bangi don kom president ha ki seng balang ha ka por bangalong kom MLA ki por bangalong ki la i ki jing persang ki ba suot ki jing ni bat ngim de ki briu ki ba shin jing man toy na kata ka kam shakri pat ba ri de ki briu ki ba kwa ban pri sha ka pathai bangi long ka ta ka jai briu ka ba don ka akor i kwa ban ha ka ni ka mat ni bu e ko ki mat bangi long ki ba tristom pi ka jing her ka jong ka jai briu jing menta shenu ka ja ka jing tristom ngine shi sta tang ka ba shu ban ba mi ki ba sup namar ka ta ka daw ka long ka ki ba ngi ki tho khanam ta la shi ngo ba ki khasi jing menta ngim tre ban tristom kata ko app ka baki kren kilong shwa man shwa kam don shu agini kisim dang ngila si tona taman shu yo commission asimo kam long nginum la ban yeng kum ka jai brio ka wei ne ki jingkran ke jong Rajiv Gandhi u prime minister barim jong India ha ka wei ne ki jingkran jong wong no nation can be built if its people are not willing to sweat ka bom ka ri ke jing ka long kum ta ka jai brio jing ka long lem dang is app is r ni trishtom pi pa shi ki Japanese ki de ki jai brio ki ba trishtom
mo haduk mentah lai thu khana ba kadon ka threat ya ka population hapo Japan namar ba kibriu kim don por ban perkhat ya shong kha shaman ka por ki ke de benam takam pi paish ki Israel ka de ja ber ki trais tom ma ki don ka pride te ni de ban tei biang ni de bon ra biang ya ta ka jing sarong ba kum ka ja ber na ban trais tom ban sarong ban ni trais tom mga ba piang ning la ban suthu ba ka de ka kapali ka jonga ka jongphi henrei la danga phai shakani ka revolution ya dala kari kumbang ala i ling bagilat pathai ku bor pa piplat ya kot ling kadop ngai i wa phidon tangkat tu kat ningut ki bay sendran ya pi kumbang i ong ka jingi trelang kalong ka bor hatu kat no e pat ngila ban pen bha ya kini ki jingin tho ki ba mi sepang khasi kumba phila ong bangiu khasi ngi long kumta ngi don bun bay de bu sendran khasi ki mi ki jingin tho he bay de haka im lang sa lang ngi bun ki jingin tho Ndai ngatip uba aden maroi num la ban thau perthai lanu lada phila ban yethu hadu katnu ke jingkershan philayo mentapan hatu ke donnem ke jingkershan ke bapiyo lingba kiseng san perthai kiseng bhalang yakni ke revolution ke jongphi phi kani ka jingya linti ke jungi komo ong phi la sabangin yo san phosnem ka jala ka jungi ngikwa bangin yo ya ka jingkershan ka basngu ka jingkershan ka ba bu ya ka jai mri khaman bat ni kwa ba haba piwan ha kani ka jingkershan ban kershan ya ka revolution ban ya don banta ha kani ka revolution pimwan ban identify le di na ka dong ka than ka ba piwan pi identify le kum ka jai mri khasi ka ba ar pimwan ban identify le di kum na kita ki seng ba piwan ni kwa ba ling ba kani ka revolution nginwan ra ya ka mensim ka ba nga uba aden ngan kham it ya ka jai mri ban ya ka ta ka seng ka ba nga don ngau pa arden ngan kham it ya gari bania kata ka seng ka bangadon ring iya kini ki singi bamta kadon ka jing it seng kadon ka jing it dong ti ngin hap ban job shoy kata ka bamut piwan hang ni piwan ku revolutionist kumu to bani don banta banon ra ya ka jing ki ka baklan halon kini ki man dena mata kani kam de ka seng ti bat kumbalong mata kalong ka pasnut na ani thu ipi ngangi ka dei ka dei ka jing kandon ngadon ka jing ke bas kamba uble unum eno ya ka jing ya linti ka jing ka kata ka jing pensngo jong ki babon kilian lagi babon kilian kalong ka bangam poi perkhat kini gisi pi lesi pila bani mo piong tang arlangut kinong sna ringi don shibon ba ki bai don bantahang ni ki don ki riu perkhat ki riu krau perkhat ki riu rang ba ani thu pi ngadang ye kendu akini gisi ye ki riu rang ba ki bla nyo post nam shjrong ki bam long shu ban mi perthai namar kani ka perthai ke balong mata bat ki bapan pau bangi don ka jing shania ya kani ka revolution baki bala ai jimon ki honrengim isu baka jat riji kan poi shano te nganget baki i baling ba kani ka revolution kalong ita i pleading i baki bri ki sedang man i ka jingkerman bat nganget ba ka wi ki inum yai sa i pleading hindai inlong ka ding ka baklang kaban pen empat ya ka jat bri ngila persang banya ya kalinti ke babai ngim ong bangi la biang lot akita ki snem ke balalet ndai ling ba ki jing ya linti jing kalanang hikai kalanang penrang ba yang ha kar kom perkhat ba ki kam ke bangi ngin pentulun ya ka kam nang ni smart ba ni so tho ba kom ba pi om hi uba den maroi onum la di namar kata kadau ni so tho bangi don kam ya ka jing simanta ji ki pai ba bangi yo ya ka jing kerchan ba kom ba kalong manta don shibon ba ki samla ki long kami ki ba pen pa ba ki kwa ba ni join ten ngal oi ki pe let's say kombo pitip kani kamde ke seng kandai ka revolution ka jing shimta te ngirung im tangi dang perkhat hakan nukur kom bangin ni wer ki pai ba bakini shimta ban im ko apat bakan shlong dak ba shong shit dengi ko ba kibir kinda sngo thu sha bali ki ko bandrung lani bandon banta hakani kinget nyem hakani ka kom perkhat jing bangin tei ya kalong yeng long sem ka ba khlan kinget nyem ba ling bakani ka ji ki ji don kam ban pen ko bor ye ki dor ba shnong kinget nyem bangi de ban pen em ya ka akor ka puram langi ki priang ka bomut kita ken loki revolutionist lani ki bani shimta mo daga jing smutu umdei daga jing shongshit pi ngi menta ngi kwa banya jai sha ka jing pestu na ta na ngi kwa banya jai pa jai ni la ya ini ko dok ni la sedang bani kedo ya ni ko dok bat kani ko dok kala ketik igi bopon ki priu ki la ya phone na keleng dang ha kini ki kiliat sing le kedo iji samla bat kila kerki no tengah oi sama em kam no bi kerki ai pulia shwa ki ta pulia ba RCM ICN HAPE bangi don kamru bandang ye benrap susu ye kimat ki bangin te ke cak beriu te ngadon ke jingkerman hot ye tip ka kam kalong ka bae
haba pe ya ke jinglong jong ka jai beri jing ki bobon ki pai ba kila sha prince dur mo ha kita ki politician lani kita ki political leaders ni rei kadika thong jing bangin teipat bat bangin penbek ya kita ki jing bakla ka jaj benrio ke jongi ka jaj benrio khasi ke bangin ya keren ba menta ka ba ngala kham ngam jilio khindiat kalong bangim don ke jinge teli bangide ki ba perkhat shimet lingba kani ke revolution ke jongpi kumno thrai ngila ban pendo ya kani ke jinglong tanrai ke jongi mangyo i ba laringi phai ya ke jinglong juman ke menta ke pementa ni i ba ki bar jalal ni ki mender ki yo la dhadu kani namar kade kita ki daw kumno ke revolution ke jongpi kan ya lenti ban prat ya kani ke jing e ke bawan hakmat du ka jinglong ke jongi ke jing so trai ke jongi kumu khasi ke ba teng teng hiju ya hala ya pertaru ba hala ka jong ka ringi le ka paman phi ngathrai lesi kalaban don ka rukom perkhat lani sothu habangi ong halakari ngile ka paman ngathai ki samla habaki pertai tu kentian halakari ngile ka paman kamut lesi ban ong bangin le ke basniu ngathrai kata ka kabangi hapan sotho ngam thrai bi ki samla jing kin perkhat bale ek basni ndoi kata ka jinglong hai rom long ka jing samla ka jing ki ma kata ka por ka jinglong samla bangi snotrai kari bale ken ngenamla ban yakhi hala ka jong kari bale ngemla ban yo mo yaki eki bangi di ban yo ko hala ka jong kari kedi kata le se ka baplong iki ndoi kamut bangin shim negative le se ban ba o kari kin de ka ban tang bangin hap ban pen sotho iki ru ba kanumla ban long pat eki basniu phi kani ka jing kran kabari nama taka jing longga jai beriu ke jing kaba ki wei ki jai beriu ki yolat kedi tanggawe ngidon shibun ki tala haka jai beriu jing larang ong ipi ki bakhang lat yau to u mender baun rung shene labi pai ki dor barsnong ki jing larangi pai ka district council larangi pai ka trading by non tribal regulation act larangi pai ka land transfer act larangi pai ki quota system reservation policy ni de ngala monong ki kita la ki bakhang la yu khla jai mo monum yo mchung mon re ki bon kita la tabo khla jai pun kam tong wi shobi bro pa ula ban ple lo kita la ba uto shobi u ba pun kam karika pisah ka tengka in hap ban pun sutu bat kum balong ni i sai ya ka jinglong juga jai bri jing mentang hier nim tre su ban tre stom la kwa ba ke basuk habangi kwa ke basuk ni shwa bi tamu ni yo ka kamai ke ba he dak basuk baka dei kata ka dawa ti bentangin hap ban pin sothu pat ke ka bakta yang ikim balong mata pila ngi ngim don ni ka jing ke kli ni so ba ta ka tu ka jing opisa ka jing ka beng ni le mo ya ke kam klem da perkat ka wan ka ni ken ka bangi i ka dur ka dar ka ba shisha ju ka jai bri ko jing ka jing bam khen briu jing ki wi pat ya ka jai bri ko ba la dei teng ka jai bri ko ba klan hapring ki para riulum ka jai bri ko ba shaprang ka ba start manong ipi ki wei pat ki para riulum jing hakitu ki snem ki bemenswa hapor bakadang ya don langga jing ki ka hakani ka bentas ka than chate lami ki ong kida itu ya ka jing start ka jong khasi ki bada pen pa we cannot compete with the advanced classes o khasi ulong u start adu kata ta ki bon ki noi kai but ka shlong ka dei latip ya ka the best hub of education kata ka dikan nam ka ba yo hak ta ka por ndri ka ka ba pentron yangi ka de kata bat ka snusi pat manu ba penong ya ka jat beri ku jingi ki dei ki political leaders ki jingi ki bon ra ka dur ka dar ki bon ra ka jinge ko bolom ta ki ki political leaders ki jingi pidon ki beri ki bong barden balingi mi ki swatang ka ni Pali pi menta pi bo yang tu kamat lai spa nyu pui menta ngi dang ki ka ILP ngau pet ni don kam ban bu lupai kini kamat bangini ki ping himla ban liat hai tu i jing sngo kumba sngo ki nongalam jingi menchwa ka jing kerki ban yo ayala ka jong ka jela ka jing kerki ban yo ban shong no ha ka bor ka ponong i nongalam jingi pi nong mlele yo ni para garu kudup kam lele yo to pu sam ngin sei pen be hadin dek ke jing ka bangi mat mangi menta hadu menta sab bangi yo san post nem yim la ban pen be yo pu sam kai ke jing ta jong ka reservation policy yaki samla jingi menta kadin mar bangi kerki pala banyo no e ka bor tengah so kani ka revolution menta kanum kerki ngin pensu thu pa ba kini ki mat ke di banyo ni hab banyo ikini ki mat ha so bangin sange ya ke jing ki te la ka rukom perkhat menta kawan kumta tengah ngek nginnum
hap shu hai tu jing sngo kum ba kitu kinong elam jing ki sngo kum tapi layo state labiang layo kata ka autonomous state labiang dan bok ba kimi ki lai mayong lamri ni ki lai mayong la sing irang sa ka autonomous state Henry dan bok ba kimi ki lai mayong no hill state no rest. We want a full-fledged state. Kata kadai ka slogan jong ki lamayong. Tengah so kata kar kon perkat kadai ban do nangi. Nginum la ban ong bani ki taman yo kani kala biang. Ngide bani opura. Kanang ba kilong dian man dian je kinum hap ban ya ki lani bani shitom kumbalong mangi mentake. Te namar kata kadau ka ba penlong ka ba pensnudur. Ya ka jat ban riu ka ji. Kadai hi kini kinong elam ka ji. Lingkot lesi mo. Haba ki khon ki kti ki jot. Ngimla ban kano ki khon ki kti. In hab ban pe bali ki. Ye ki kimi ki pa ki lale hop ki kimi ki pa nam ta ki tu ki khon. Kila sneng kila kraw kila hikai ki. Mo. Te namar kata kadau. Ngimla ban chuk no ki khon bagi dekat. Te haba ka jat beri ji kalong kum ni ngimla ban kano ka jat beri. Don ki ba penlong ye ka jat beri ji ba kalong kum ni mentak. Ba adan pi nujor ya kani ka revolution ka jong pi bat ya ka jingi ki ban yo yala ka jong ka jela wo namar pi ong ba ka ki por min chuang ila ya stage ba palan de revolution kan kham ya suki mene pi ong ba ka jai ban riu ka jela ka jongi ka pang ka shitom henry menta shubu la da pi ya suki pat hatu pin ai lat pat ba ka jingmong kan nang pur pat chakiwe pat ki tukhat met Pi ngakhrai ba ong ya suki pi kamut bangin pentut kat haduk bakan niap. Mereka jing sumar, kabalong jai, kabam kerki, bat kapor ni sutu kabiang. Mental lada u doktor wang kani ke jing sumar jing pi kan simpon ru banai bakan kia. Pin hab banyak sya itu doktor ba ban ap ya ke ru banai kapor bubu bakan kia. Nilai fikir ke pi ong ni ru banai ngam ap kali sim no nui doktor kalaban sniu. Ti mentang ngitip ba kajak beri jing kadon ka jing pang, kajak beri jing kadon kamban pen kia, kajak beri jing kadon kam. Ka ai bang ngamut ban ong bangin ya suki, kamut bangin ya suki kat haduk bang ngam jelop. Ka jingmut ke jing ha bangin ya suki ka bumut ngin de ya nginum kerki. Kenang ba ngin de yo ban da pen su thu ba yu pai ba. Ping ngalap ngalam bon ki jing ki pai ba. Tingalap kan ba pleng nganumut begini ki pai ba kala sungu thu. Don gi mi tang namar ka jing shong shit bala ibu bon pai ba. Oh kadon ka jing ya persen ba yalam persen ba dan yaki ani pai ba udon imat pu jon bu shuli sno to klem su thu. Tidak lah ka klem su thu par sakno pat. Digino yalam. Te kamla ban long kum ta ka ni ko apa menum no ki bai mi la ringi don kam ban mi maran kin mi ka jing su thu ba kila tip lut nadu a hadu kabakut mo bakani kadika daw ka bangami mdai na marba ngasumi ba tan nu perlok ha teng ngamut jing le sewai tama tan nu perlok me le kali lang kani ka prosemi kani ka jing ka procession baya entau ba dan bun bri ya ka bakum ka tangim ko ngan kata kadika jing mut jing habang bangin pentulin suki ndai kamut bangin ngin pen slam ka jing pen suki na ka jing pen slam le se ka her kan nginum pen slam tamangin ya suki chai kan lanu pin sedang ya kani ka revolution ka jong pi dala kri hot ni la i pila plaj kot ling kedap ki jong pi bat kat no por aa pibo pan pen khia pat ya kata ka chat pen rio lani ka ri khasi jan tia ka jongi nakini ki jing pang ki jing stam ka pengi don menta pi ka thong ka ning kong menta kalong bangin pen so thu yi bri bangi don kam ya kani ka revolution na mangila sedang tingin pen so thu tingi ko ba ki pai ba kin so thu ka don kam ka bomot ba ki pai ba kin minjur ba don kam kata ka revolution halor kini kiman Tadi kipai ba kala smutu ba kala don kam ka revolution. Kai ka bangi I don kam le ngin lit ye kendu I ke bor sarkar. Kimat ki bangi kran ni le si ki don kimat ki bangi haban ye kendu ya ka sarkar India. Ngin le ye kendu namarun yu pai ba ula smutu ba ni smutu bu pai ba ula penkre. Lar kalong bani mi madan la kalong bangin ya mi surok la kalong bangin ya ta ra lamayong upai ba ula penkre te kata kalong ka jing penkre ka jing bale sikania kat tu kat ni banai mo ka bangin habban ailat upai ba bon sotu ba haring kat ka jing slok ka bangin pelong na ka por ling ba kani ka kot ling kedap ka bangayo ban puli mene pi ban khandiat chpang ka article laispa nyu phuai ngam shim le I long ya ka ba enda tho janai ba chpang ka jongka hendai lasu benrap hangni hangtai balai ba arden la don namar pideru nong nikmat upalara yak wei ka resolution ka ba la yo pat ka jimenjur na ka yang darbar tho an hausinam arajar khatsan la dangam bakla khapor ba pidang long kum MLA na kani ka constituency ka jongpi balai phimshim lapin so tho bha yak ni ka article laispa anyu phuwei
bat ka artikel lai spa nyo puwe ka ba pikwa ka ba kumkano kata ka artikel kumba ka Nagaland kalayo la ka jong ka artikel 371A ka Mizoram kayo la ka jong ka Manipur kayo la ka jong kendiat la da pila banchu bin sngoto hangi bale umshim labo kerpang ya kani ka artikel lai spa nyo puwe hapo kani ka link krop ka jong pi Pi hakani ka kot leng kodop ni persang ban pasat tang ki mat mo. Ge gist ni lawanong jong kini ki mat ki bang ni kwa ban ra supai ba. Ndre on bangi ngile supai ba ngin ha ban elaborate la ngin ha ban penshai company. Tigani ka article 371 kadai ka kata ka mat ka ba ni kwa ka hap ha ka mat ka ba ar ka jingpen ko bori ki dorbos nong ling ba ka article 371. Hang tu ngila su a khliat. Don ki ba persang ba nong ba ngi ngila don ye ka 6 schedule kalabeng yang iban penklan tenrei ngi batai ke kene ka 371 kumnu ka yeper ba ka 6 schedule pige 6 schedule la yakun de kitu ki nongelam ki jingi ha ka tu ko por ba ngimpat yo ela ka jongga jelang yang ha ba po ka asam ka bomut ba kini ki tribe ki ba pher ki bang ha po ka asam kin yo ya ka protection link ba ka 6 schedule but kani ka article 371 pat kade ka an kaba yang banyada ya kita ki jela ki bala yo ela ka jongka jela na ki an jo ka sarkar India phi ka khtir na ka constitution ka omno ka article 371 no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, ownership and transfer of land and its resources phi ti kani ka article 371 phi su thu kalong comprehensive phi kalong comprehensive Lada pipai sya ka 6 schedule. Kamdan ka provision ha ka 6 schedule kaban protect ya ka khando ka syap ka jingi. Henry don bok ba kami no ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ondang ila yo ela ka jongga jela ka dikata ka ba protect kala di ka ba yada ya ka khando ka syap. Henry gani ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act rumanta ka don ngima ban ong ba kamdan ka jingma na mala da ka sarkar India ka wanra pada kuwi ka lanlo ka ni ru kan yap no. Henry la dala thau ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act through the provision of Article 371, lani kinu ki anje bedi bagi marpo khando, what ki anje ko sarkar India kinu mana ban tukular. Dikata ka bangi hapan suku sha, bak Article 371 ka kamdon ka Meghalaya, hadin bagi layo ya laka jongka jela. Oh nama ba adan riu tili ki jela hapo kani ka than style mangi yo ya kani ka Article 371. De namar ba ka resolution ka jong phi ka to ka por pilong nam ikmat ka remno. Hatu pi don nem ka jingkermen pat lingba ka revolution kan ketik ya kini ki nong thau ang ki bamenta mangila ban yo ya kata article 371 ya ka ba ki pat ba hi kin mi shakmat ban dawa ya ka Pi ngathrai lada pi pe ki jingja ha kini ki khindiat snam ngathrai ngem don kam ban ong te klami la kami hi mo ka LP ka bangara apo assembly ka ba sharem menta ki pass non ka resolution Hagasi syakam don kam ban pass resolution ban pa na ka sarkar India ka debe haga state government ban issue bitang notification ha bidi ka ILP. Ti menta ladon siki party hapo assembly ke blara wat ya ka 371. Ti kai ka ba ngi kran haga tu ko por ngila debi I bakal kini ki an kilong ki badon kam nam ta jungi. Mde tang namar bangi kran bagi don hakal yang persya. Ndai hakapor mga yang don hakal yang sencharu ngara ai kini kimat ki badon kam kiju kapor bagi don hakal yang persyaru ngira ai kini kimat tik ka bangi imta lingba ka jinki ka bakhanju pai ba ka surju pai ba ka bangi angnut ka ban sawa ban pen sngo shi ki tendong skor jong ka sarkar po Delhi ba upai ba ha ka jela Meghalaya ukwa mde uba arden marwe kam de ka kenhun ga jung ulani kini ki riurang ba kat tu kan ngot ki bakwa ndrei ka jaj men riu menta ka yeng hadin jong ngi menta barang ba ngi don kam gani kata ka sur ka bangi don kam ban pen sngo shaka sarkar India namar ya ka article 371 yen habban ka ka sarkar India ka ban habban ai hingi but ya ka LP ka song haka sarkar jela tenrei ka ek basnusi kalong ba la pen sniu dur la khang linti la bret ya ka jingkli nangni chatai amar bakam don kata ka sincerity na kalian kibadon hakabor sinsyar ke jumi to baden nganget namar nginang ya kendo hi mar ba pindang beteng pindang sedang ya gani ke revolution ke jongpi na kalian ke jongi ngisu kitbok kitwang pi ba ke ba pi angnot haringkat ba kasur ke jong pat ba kanlong ka ba seiso
But kumta ba dan ya ai khuble ye phi ya ka jingdon benta ka jong phi ha ka ni ka sngi ka ba menta. But namar ba kuma phiong hi ba ka jala ka jongi ka pang ka shitom. Tingin nang hap iban ya kren kuma ong naktin paring review ki doktor ki ju ya review na ka por haba kumno ban sumar ya ka jingpang. Tingirungin nang ya tai na ka wi ka por khuble shibon ba adan ya ka por ka ba phi pilaj bat nganget ka e ba phila kren bat ka e ki jingkli ke bangi labu upaj ba un khamyo ya ka jingshai lingba ka ni ka program ka jongi na ka menta sha kala shai te khubli shibon na kaleng ka jongaru nga kitbok kerpang mo ya kani ka channel ke jong phi Shalong Mil ka ba phi ai ka teng ka kurwo ka atir na ka menta sha kala shai bakan long shisha kata ka jingker khui ki pai ba ki basngap nama kalong ka badon kam bangin ni kren ni ka jing shisha upai ba udon kam ban tip ya ka jing shisha kam dei bangin kren ni ke kaban yarap ya phi le ni kaban yarap yang ringi don kam ban sei ka jing shisha kom bakalong nama ha por bangi ni kren ni ni ong ka ni ka le dei ka por bangin ong kom bangi ong tin paring it's time we call speed lar ki don ki jing no ha paring jing kum ka jat mari lar ki wei ki kedok ti ngin priang ngin penbei lar ka don jing no ha kaleng junga lar ki wei ki peni mo ki wan bani te ngin priang ngin penbei dak dak men sim ngi la ban te pan doi la ngi shus ngoba ngi biang bai ka jat mari jing ka biang balai ki non batai start kita ngin position no nama lam da dei baka don ka eki ka basong pher num don ban no ban shu kan tho dakum tai ka jat mari tenga kitbok baling ba kan ka channel ka jupi kan ba ai ka jing shai bagi pai ba kan sngu tho bangi yo ya ka channel ka bakaren ya ka jing sha ublen ka khu phi ba de ka team ka jong phi khuble shibon ba ben ngai khuble ru ki paj ba ki ba pej ya kani ka program ki bla pulut por ban pej kani ka program ka bakar pang ka jungi ka bangi ai ka kerteng na kamenta shakala shai lingba ka channel ka ba phin pej lingba ka YouTube ka channel Shalong Mil ka ba nila pinwando re ka bakan long ukurwo bat ka atir namanta kari khasi ka jantia ka jongi khuble shibon bat nginang beteng ya kani ka program ka jongi sabat ki wei pat kinong lambat ki riu pau khmat jongani ka thain ri khasi jantia ka jongi khuble shibon